Home Minister ke jungi kum ke government MDA hi ngiri benwat benia kum kini ngiri berkin sting kita ngiri benda kamlong wat benia kini nong serius kini ke kam kadang-kadang kum kita KHA ki balong shisha ke bawan nampo ke tuba ISIS tingi condemn kum kini ki jing thok ke jongki boleh bo garu unmi nampo Meghalaya Syabar juga Meghalaya marbo garu du try jaka try muluk apoga state Meghalaya ke jungi kamtam Malaysia garu hills Kajala Meghalaya ka lajam shakmat ban yo ya kajing itu ka pertai na kajing IT jong kari ya kajing tho ka budget ya kajing king jri lane ki living root bridge ki badon ha kajala ka bala ai kerteng jing king jri utrai cultural landscape Shaka UNESCO na kabenta usnam ahaja apun riau ahaja apun yau jong ka World Heritage Cycle. Kene ke jingjiet ke penpau ye kiriti ke dustur ke belane de ki spa snam jong ki jait benriau KHASI bat jaintia ke penpau shu ya ke jingidei ke bajan jong ki bat ke mariang. Kirukom penne pensa ya ka bat ke jing burom ya ke meiram au. Kini ki jingking jeri ke belathan penwandur da ki tiet dieng ki penpau ye ke jing start jong ki briau ha ke banri bat sumar ye ki. A privilege and honor to share with you the wonderful news that the Jingkring Dri, the living root bridges of Meghalaya, are being nominated by India for the 2026-27 cycle for possible inscription as a World Heritage Site in the 49th Committee meeting in 2027. I extend my warm greetings to the people of Meghalaya, and I assure you that we will leave no stone unturned in all our efforts to obtain this well-deserved recognition to the Jingkring Dri of Meghalaya. I'll speak a line in the KHASI language. Naka liang jong ga kum u ambassador na India Shakha UNESCO ga e kublai kripang eki nong shong ka jala Meghalaya bad naka liang jong gi gim priang baro ki lat ki linti ban piono ka katai ka jingi tu ba kripang naka binta ki jingkring ji living root bridges Kiba Donha ka Jala Meghalaya. Kublai Mithila. Thank you and Bharat Mata ki jai. Ya ka voter awareness pat yatra on sepelong ha lai potrik Kuala Lingkot HJN Stadium Shillong haringkat ka jinga trailang jong Chief Election Officer ka Sports Authority of India berketenat Sports and Youth Affairs. Ka mai Bharat Meghalaya kan salumlang iki volunteer bat yaki nong tap vote ha ka sien ka ban ningkong ban shimsmai ban jiet nong mi khmat da ka bahok. Kaban bot pat da ka jing ai jingkren na Chief Election Commissioner jong ka Meghalaya. Ya ka National Voters Day laju rakhie manla usnam ha ka apsan trik Kuala Lingkot ban kentiu ya ka jing pentip bat ka jing shim benta ha ka jing jiet nong mi khmat ha pedeng ki samla. Thing is this, the National Voters Day observed annually in 25th January in commensurate the foundations day of the National Voters Day by the Election Commission of India to promote informed, ethical and participatory electoral engagement among the citizens, particularly youth and first-time voters, in pursuance of the Honorable Prime Minister's vision of Jan Bhagidari in Rashtra Nirman and the mandate of youth-led nation building, My Bharat. Under the Ministry of Youth and Sports, Government of India is going to organize the National Voters Day Padayatra Sunday and cycle on 25th January. On the Eva Voters Day, but our Meghalaya state is observing on 30th its exemption from our ministry to observe instead of the Sunday to 30th January. Kawai na kishnong kabadon kamsha kandong kishnong warit ha East and West KHASI Hills kapor ka i kumba ka sange ha ka baki sapoteng ki lumlang banya lekmen halo ka jingla ban jam ya umau jam obokodo na ka benta jongki. Hapadeng ki jing duai ki mat pu sam rakhi ba ki jing kenmau ye ka jing em ka bala prang na ki jing treshitom bat ka jing ne scam ikong drip simai lingdo mairang ilayo ikalat ban rakhi ya ka jing dap shispa snem ka jong i ha ka apu pratrik u banai kala lingkot ka balong ka jing job ka batangkat tu kat ne ki yo man bat ki ba pun ki angnut lakaya i ha ka snem ka kandai spa apun riau bat ilong tang ma i na ki nyongut ki shipara ban yo lek mendap shispa snem ilong ru ikme ki khat lai ngut ki khun bat don kumba aspa ngut ki khun ksiu bat ki khun miao wat harta ka ba shispa snem idang lek dang wan kumba julong bat penpau ke kom em ka baklan bat ka batrei shitom
Yung lang na rin nga nila semba jangan. Oh, yan abi ramba lai mo tikay sa mo. Yung tip na di bukan na di bilai ho jadi school. Jadi school step mai. Tadi Baptis ya phơi hắn nào hả? ha. Còn baptis hả mong này? Tiếp xem là kan mau lor. Na daya ha. Tu ha ro tang la ben yai mon. Ha jingai samlar no. Kenapa semua ini? Rep kia. Ya rep di kepala dia merep di. Asal kau yang menang cuma nak pas padanya. Ya ka jingra khi dap shispa snem jong kshnong mau karwat on sepenkut no ha ka riu turik rempang ajar apun riu. Usembut menterang ba ka jela uba prestun tingsong un sepli perda ya umot sa jingken mau jong iru zazia nongrem balaklat no. Ubalong menteri jong ka shnong mau karwat uban ningkong bat MDC berem kumjuk ru ubalong chairman jong ka United KHASI Jaintia Autonomous District Council. Hakane ka ski penkut ki MLA ki he sorka ba kiwei kin wan ben shim benta. Layawer ya baro kinong shong shnong ki bakentup ya kitu ki banabar shnong ru ban wan ben shim benta lang. Bahagian ski itu trik yang nal abis nem henriu. Haka bagi saya ia kapan kang perdana ia kini dijilak hidungi dijilak hispas nem just nama korban. Ninyo ban peliru ia modur jong menit menbesan rusaya nongren. Ubalang menteri penentong jong besnong makurat. Ubalang ia kini kam nan besnem kat kendai spas sofu hadu besnem kat kendai spasnya pulai. Ubalang headmaster nyokam maharam yang di school lupa. Ulalong MDC nyokam United KHASI and the Autonomous District Council nadu kesnem khandai pasal kuar hadu kesnem khandai spa nrepusan. Ulabat hukum ucaman John Council hakni kapur. Hakni kesi ingin saya mengkuli yang motor John Nirwana. Yaka ex-serviceman rally nak benta ke Meghalaya la pelong lang da ka Directorate of Sainik Welfare ka Sorka Jela bat ke headquarters 101 area men penpau ya ka jing pai khmat ka bayai ne jong ka jela nak benta ka jing baha bat ka jing itu ya ki sipai ki bala shong thai hakane ka jing ya pai ba lawan ben shim benta lang da Lieutenant General Mohit Wadwa SM General Officer Commanding 101 area. Kani ka jing ya pat ba kan long ka rensan ka ban lum lang ya ki sipai ki bla shong thai pat ban itu ya ka jing no senyang ka jongki. Ha kani ka program la pun ko burom ya ki na ka benta ka jing ai jing shakri jongki ya ka ri kat ba ki jing shat kat kum ki culture ka nang pen i shong kun shu ya kani ka program. Mentang ini pai shi ki khubor na ka leng ka than shatai la mingi. Menteri Ketnat Kampo Yeng Kesoka Pedeng Amit Shah ulapoi haka jela Assam ka ban sapelong shen ya ka election haka jinglet jengo ka ba arsngi jong ya ka Assam hene ka janmiet pad un sasa ha Dibrugarh. La shai ka sngi Amit Shah un sebu yo mau nongrem na ka benta ka Yeng ka ba ar jong ka Yeng dorbar Tauan ka Assam ya ka MLA hostel bat ka Institute of Wildlife Health and Research ha Dibrugarh. Unia menteri un sapliru ya ka first phase ultra modern stadium kaban la ban penrung hadu lai pesan hajar ngut ki brieu ha Dibrugarh. Shu un sapelong ru ya ka jingelang jong ki dekhot ke parti ha ka state BJP headquarter ha Guwahati. ये देखिए जो कल हमारे गृह मंत्री अमित शाह जी डिब्रूगढ़ पधार रहे हैं तो अगला दिन कल डिब्रूगढ़ जो सेकंड कैपिटल बन रहा है डिब्रूगढ़ असम का उसका विधानसभा सोहत का ये शिलान्यास करेगा और 3-4 प्रोग्राम यहाँ में प्रोग्राम रखा हुआ है तो मैं सोच रहा हूँ कि यहाँ का जो जनता का जो भीड़ भाड़ है जनता का जो महसूस है तो बहुत जल्द से जल्द यहाँ कल 1 लाख लोग इकट्ठा होने का इरादा है। Menteri Rang Ba ka Arunachal Pradesh Upema Khandu ula banjor halo ka jinglong renti ka jinglong hok bat ka jingpen kupbor hagi shnong
hakapo ba ai jingkren syakinong elam ki bedang shu syajit thamai jongka zila parishad bat ke gram panchayat ula penkan mau yaki bakum kinong mi khmat ki kam jongki ka penpau yelade bat ya keseng daga ba penpau ya ka kompet ngor ka ba khlain jong keseng BJP ukhandu ula banjor halo ka jing ai jing hikai na ka benta kinong elam ka jing syai jong ka kom perkhat perdan bat ka senchar khadar hapo ka nongrem jongka sabka sat sabka vikas. भारतीय जनता पार्टी का आइडियोलॉजी क्या है? हम लोग बोलते हैं पार्टी विद ए डिफरेंस. बीजेपी का अपना आइडियोलॉजी है. व्हाट इज आवर आइडियोलॉजी? आइडियोलॉजी इज नेशन फर्स्ट एजेंडा. देश का हित में सबसे जो कार्य है वही हमारा टॉप प्रायोरिटी है. पार्टी कम्स सेकंड और अपना खुद सेल्फ वो सबसे लास्ट में. अभी ऑनरेबल पीएम साहब ने देश को एक संकल्प उन्होंने लिया है, एक दिशा उन्होंने दिखाया है, विकसित भारत 2047. और उस 2047 का जर्नी में हम लोग ऐसे कार्यकर्ता हम लोग का क्या रिस्पॉन्सिबल होगा? Mentanginya pais ke kubur na kelengkeri. Menteri Rang Badu Keri Narendra Modi ulapoi hiang dorbar tauan nya ke sengi heswa ke dorbar mang tingka jong senam aja apun reu aja apun yau. Aga bala pelong ya ke jing merjengmut halo ke jingkiu ke yok ke kon ikendon halo ke baha kemiat bat kiwei. Heswa ke dorbar Menteri Rang Badu Keri Modi ula jingkran halo kimat jong keri bat ke perthai daga penpau halo ke jingkmi lenti na ke mang tingka aja apun reu banwan. Daga banjor ya ke jing penkela haka yok ke kon bat penpau halo ka jingya syakmat jongka jingyate khai peteng ka balai lut happening ke India bat ka EU. 140 करोड़ देशवासियों के आत्मविश्वास की अभिव्यक्ति था. एक 140 करोड़ देशवासियों के पुरुषार्थ का लेखा जोखा था और 140 करोड़ देशवासी और उसमें भी ज्यादातर युवा उनके एस्पिरेशंस को रेखांकित करने का बहुत ही सटीक उद्बोधन सभी सांसदों के लिए कई मार्गदर्शक बातें भी कल आदरणीय राष्ट्रपति जी ने सदन में सबके सामने रखी है. Ka Menteri Ketnat Pelatingka Jong Keri ka Nirmala Sitharaman kalawan ra iki economic survey jong senam ahaja apusan apun reu hayang dorbar mentag sengi. Ka pen I ya ka jing kieu ka bajur bat penpau ya ka jingla jong ke India wat hapdeng ka jing senjor ka yok bakot ha ka perthai. Kat kum ka jing ken antat beningkong lakmi lenti ba ka GDP ke India kan kieu da nyo point sau na ka shispa akas senam mang tingka arja apun reu. Haringkat ka jingkiu jong ka gross value added lani ka GVA syaka nyo point lai na ka shispa. Ka pelong ban pene ya ke India kum keri ka kiu stat tam ha ka yok ka kot ha ki south nem baladam. Ka jingla ban kiu jong keri la antat bakan long kumba nyo na ka shispa ha ka baya ka GDP jong usnam mang tingka jong usnam arja apun nyo la antat bakan kiu hapdeng ka nreu point pra bat nyo point ar na ka shispa. Lale burom khadu ya usembut Menteri Rang Ba Kejala Maharashtra u Ajit Pawar Hamadan Vidya Pratishtan ha Baramati hine kesengi. Hadian shisngi baula khlatno ha nakadaw jong jinghap ka lingsun hajan kakat lingsun Baramati. Hagane kesengi la don lang u Menteri Ketnan Kampo Yeng u Amit Shah u he ke BJP Unitin Nabin u Menteri Rang Ba Kejala u Devendra Fadnavis u Deputy CM Eknath Shinde bat kiwei kinongelam haringkat kipat nong kershan u Pawar u badai u nongelam barangba jong keseng NCP badu balabat riu sien ya ka kam sembut Menteri Rang Ba u badai ru wei na pedeng kisangut ki bala khlat no nakadaw ka jinghap ka lingsun Learjet 45 hinden kesengi kasoka Maharashtra kala penbenaya ka sengi sngosi ka balai sing lenter ha Kejala.
Kaying bishar bah kli edu jong kari mentagasni gala hukum bayaka rai na kebenta ka University Grants Commission Promotion of Equity in Higher Education Institutions Regulations ahaja apunriu an saipat hadien. Kamiet kinong bishar ka bakentup ya u CGI usurakan bat u Justice Joy Malia Bakchi kala penpau ya kajing artatien halo ki kendon da ka baong ba ki don ki kendon ki bomshai ba ki la ban sya pandon kam bakala bat ki la ai jingmut ba on sakmi bnia biang da ka komiti jong kinong bishar ki bapau kaying bishar kala ai ya kajing pentip sya ka soka pedeng bat sya ka UGC ya ka ba ka jubab lakmi lenti ban ai haswa ka khandai tarik ubnai leber ringkat kajing bata ba ya ki kendon UGC jong usnam ajar khatar ondang pentrikam haduk banda penmi दा कवई पात का हुक्म देखिए हमारे तीन सबसे इम्पोर्टेंट मैं कहूँ पॉइंट थे। पहला जो 3C सेक्शन है उस 3C सेक्शन के अंदर जो कास्ट डिस्क्रिमिनेशन की बात की गई थी उस कास्ट डिस्क्रिमिनेशन के अंदर जनरल कैटेगरी को एक्सक्लूड कर दिया गया था और सिर्फ 3 कैटेगरी SC ST और OBCs को रखा गया। इसका मतलब कहीं ना कहीं ये मैसेज देने की बात की जा रही थी लगातार कि जनरल कैटेगरी के लोग जो हैं वो इन 3 जो कम्युनिटीज हैं कास्ट हैं इनका सिर्फ एक्सपोर्ट करते हैं, जो कि हमारे साइड से ये था कि ये गलत है, कॉन्स्टिट्यूशनली इट कैन नॉट बी पॉसिबल और आप ऐसा कह नहीं सकते। और कहीं ना कहीं ये मैसेज गलत मैसेज जो है वो इस 3C की तरफ से जा रहा था, जिसको हमने लेकर आज बहस की थी और जो हमारे CGI हैं उन्होंने इस बात को माना कि बिल्कुल 3C जो सेक्शन है वो कहीं ना कहीं बहुत बड़े इम्प्लीकेशंस यहाँ दिखा रहा है और चिंता जाहिर की और इसीलिए इसको स्टे भी किया गया। Mentang inya paish ki khubor na kaleng ka pertai. Kari India kalayro ya kajing persang jong ka US ban penkut no ya ka kenrum kenram ha Gaza akaba ka jingya kren yesuk kalapoi syakabenta ka baar. Ha kajing lang ka balalong ha ka UN Security Council unong mi khmat ki India upi Harish ula penrem mi ki kam leno klem da je kerteng ya ka Hamas daga baong ba ki kam leno kim don jaka ha ka im lang sa lang. U Harish ulayro halo ka jingya shaprang halo ka jing pentrei kam ya ka rai bala shim ho ubnai naiwing halo ka Gaza. Ula pen pauru ya ka jing kershan halo ka jing ai jing mut ban pen mi artli kiri bala ula ai khublei ya ka jing persang jong ka US ban weng ya ka jing e ka bala slam bha. Today's debate is timely as different parts of the Middle East are marked by protracted conflicts, political divisions and humanitarian distress. These issues are interlinked and their implications go beyond the region and impinge upon the broader landscape of international peace and security. India hopes that sustained dialogue and diplomacy achieve durable solutions that could positively impact the lives of the people and the security of the region. Mr. President, India takes note of recent progress with regard to implementation of UN Security Council Resolution 2803 to end the Gaza conflict. Ki nong tap vote ka juk Gen Z ka Bangladesh ki bayo tap ya ki vote ha ka sien ka baningkong ha ka election jong kari ha ubnai banwan ki dam da ka jing kermen ha ringkat ka jing sngo artatien kat tu kat ni ki samla ki kermen ya ka jing shong shngan wat ha pedeng ka jing ya per kenhun ki wei pat ki don ha pedeng ka jing sngo khia da ka baong ba ka jing ya ki samla ha usnem baladam ka wan ra jing mentoi tang ya ki kat tu kat ningut ka jing penmi iki kam ki jam bat ka jing kit khli ka long ka mat ka ba kong san tam jong ki samla tap vote ki ang not ru ya ka jing pentrei kam ya ka an ka ba klem sha shiliang bat ka sarkar ka ba shakri ya kari da ki million ki nong tap vote ban ningkong ki le rap ban penhap no ya ka jing senshar house nam baladam bat ka jing jiet jong ki la ban penwandur ya ka election banwan. I want to see a change in this perspective that the people of this country will not be treated politically for their political, the political bloc or political party affiliation. But I hope that the people of this land will be treated as a citizen. They will be given the citizen rights, the basic rights. They will be treated only as citizens, not with their political affiliation. Many people become graduate every year, but job creation is not proportional. Job sector is not proportional to number of the graduate. In every sector, in Islamic sector, in outer sector, job field is not proportional to number of graduate.
So if you want to gain vote from youth, you have to focus on job creation issues. Tementa pat ngenyepet ya kejing long jingman kesin bedeng hakeleng ki benta jong kejelah. Hatura kajing kriat kalong kat R degree Celsius bat kajing shit kalong R.0 degree Celsius kajing sngam ka hau mentaga sngi kalong 20 na ka shispa. Haba paipat shenong ba shalong kajing kriat kalong pra degree Celsius bat kajing shit kalong R.0 degree Celsius kajing sngam ka hau mentaga sngi kalong 20 na ka shispa. Kat bah juai pat kajing kriat kalong pra degree Celsius bat kajing shit kalong R.0 degree Celsius kajing sngam ka hau mentaga sngi kalong 20 na ka shispa. Kasun beneng kan syai hatura shalong bat juai. Syaban poi syak bakut jong ketup kubor ngin yapet biang saiz siennya kini kimat bakongsan. Penkre umenjurang ba adu keri ya kerensan menyetai lo kejing kentiu ya keyok kekot di kendon na kebentar kebahar kemiat na kejing pengkelah syua kedor bamang tingkah jong ke parlimen. Wanra ke Menteri Ketenat Pelah Tingkah ke Nirmala Sitharaman ya ke Economic Survey jong senam ahaja afusan ahaja afun riau ke berpenpau ya ke GDP bershisha ke India ke belong 0.1 na ke shispa. Lak benpan jengirap ke soka jelal ada donkam na ke soka pedeng ha ke bedai bat ke poster ke belah suba belah penmi dah ke ISIS ke hatura. Bat IT ke India ke jengjiet ya ke jengking jeri ha Meghalaya na ke benta banyo jeng itu na ke UNESCO. Teparlok katung ilapoi sebekut jeng ketuk kubor jeng mentaka janmit ngin se syamem hilasai kesengi ha ke jukupor kublish puni pi baro bat tiasuk.